Iulay phi baro nagaron Bosco Media Network ni wanrah phi ki Khubor Niam ke jela jo tayo balai hau banai Kyllalyngkot 8,000 arpulai kimat bakongsan hakani tayo bala det kilong hakasi procession ba ka jawai Diocese sa penkentang padar ke udikon ebor midkal sam korso jang ke Auxilium Training Center di kiba phah penlong mas banding kong ki padar thamai halaki jong kishnong bat ki Parish ban penlong procession Eucharist kanong thamai Parish mentangin Parish ki Khubor ki bakhamanya ka procession ba jong ka jawai Diocese mata usnan kalong ha Good Shepherd ladrambai Parish men ha ka athu atarek Kyllalyngkot lasdang ka procession da ka mas bakhot bar ha ka mas bakhot ha ka bala penkentang lengdo yudi kan ibor mi dekhar da ulengdo sat Most Reverend Archbishop Victor lengdo karkum kariti jo ka balang Catholic kumba julong ha ki riti kentang padar shwaban penkentang lengdo ulengdo sat ula klito ket bat wat iki sakhi satar bandup tip tikena la udikon ulong ne em uba bedor ban shem yak sakramen jing penkentang lengdo soble habala hunjrut ke juba bat ka sakhi na uti udikon bat na kitu gi ba sakhi u ulendo sat ula ai ka sneng ka krai udikon bat ki pa jung uble ki bayadon lang ha ka te ka sinkra ulendo sat ula ong ba kar badang bon kilendo karta nang bha ka kam jingalap bat ka kam jingpen em balabo da uji sukris ula karpa ru ki pa jung uble banduai barabor ya kilendo bat ki riewniam bakin long ki bakot ki bayane ha ka jing khot uble ula pun kot ya ka sneng ka kraw ka jing pharia ya ka tin jong uble daga ba ong ba ka jing long lengdo ka de ka ba ka de ka jing ai ka ba kerpang jong uble ha ka yeng ka sam ha ka balang bar ha ka Diocese baro ka wei la pun phu pun pheng ya ka ni ka mas ba khot ha ka jing don bon ngot ki khna ban pediang communion ban kong bat ki samla ba pediang ya ka sakramen jing pen scam hadin ka mas ba khot la pun long ya ka jing ya procession Eucharist ha ka ba ki hajar bat ki patrium ya ki balawan na keleng ki Parish jo ka joai Diocese kilawan shem benta ha ka ni ka procession la pun phu pun pheng ya ka ni ka procession de ki khna aryam li khna shakri duan ki phadar ki sister na ki Parish ba pher jo ka joai Diocese Sebenarnya ada jongngi tadi. Jongngi, Auxilium Skill Training Center ka way ki jaka Iing hikai ha ka fashion designing but tailoring ka badon ha khapmara ha hynrei riewniam district men ha ka arpu saw tarik Kyllalyngkot kalapun kuburam ki hynrei pukandai ngot khna bala pas bha ha ka te ka training center ha ka te ka sngi la don rangkat I madam M Taryang I administrator jaka Meghalaya State Skill Development Society kumikongsan I Dr Abhishek Saini IS Assistant Commissioner riewniam district I Miss Stephanie Nongbri, I Sister Jemima Porman, Provincial Economer, I Sister FMA Shillong, I Sister Helen Puwen,
ibada director jangka social development jangka province kirang ba snong kirang ba dong kirang ba balang ki kimi ki kpa jangki khna bawan training ki sister bat kinong hikai jangka te ka auxilium skill training center haka jingkran jang I madam M taryang ila ong ba lengba ka jingdon jang kita ki jat training kai rap ki khna ban lait na ka jingsa kama haki kam auria kat bai ai khublei ki khna ila ong ru ki ba ki de ban don ka jing yai sha khnang ba kin poi sha thong bat ki jingdon kam menteri shitom haki nu ki kam khnang ba kala we jang ki kan long ka ba dap ka ba biang la sa me ki certificate ya baro dri bu khandai ngot ki khna hynrei na pedeng jang ki baro tang iban talent tilingdo ibayo grade A bayo excellent lot habaro ki project pa ilale shwaban penkot yang ketega program I director jang ketega training center I sister jubil khar ila penbana babaro ki khna training ki badang should have pass kin yo markawe ka course so jan la I word of thanks the ibakmen lang khongset habekran ba ka Don Bosco Media Network kini ki khna training kila ong ba ki kendu shibun ki jing e hakapor ba kidang sedang ya ka training hynrei de haka jing ai man sim ki sister ba menta kila la ban le bha ban pendap ya ka training ba kishim ki sisters ki don menta ka contribution ke bani omni ka jing ya samlem ka jing tip joki haka liang ka omtang haka training kini hynrei ki buna ki ba let's say ngan haban ai play ki jong sister ki le menta ka imlang kasalan ngi ni ru pin ne menjur ba nga namar ba ki imlang kasalan hi ka don kam ki brew ki ban ya pe ban ya ba lang ya ka lingkor jong di imlang kasalan ka ban ko kolong ya ki samla jong ni be ki nom ya lat na bat ban ngat ni kino ki kam auria dan kino ki kam kiba pendut kai konsep ya kapor kini ki training na kata ke MSSDS ka walam ko state nang ba kini ki kina samna ko mapi kin yo ban yen na jom ki ja kini ki tang ko ka training ka ba PPOE hamni ndai ke MSSDS ka le pun chat ki training le ki training providers ngiron ki training ka mobile repairing kini ki ba shinai ki mobile nanta le ki training ha ka ban shet ban shina le ba ki se ki de nanta ngiron ki trainings ki ban than dara ngiron ki trainings ki ban than jan ki pun ma ki trainings ki ban ngila ya sinrop lang ba repo way ki training providers ki jogi sister ni ko auxilium but Chagaro Hills, Kasi Hills, but Chagenti Hills room in So for your information, I'm just trying to let them know about what MSSDS is doing in the state with various kinds of trainings that we are imparting through training providers that we have impaneled, and we have about 61 of them. This includes training in handloom, weaving, tassel making, food processing. We have multi-cuisines. We have bamboo works, pottery, and we've also tied up with government departments like the sericulture, the horticulture. We've also tied up with rural tourism. So there are many things that we are doing in a small way, and we are so happy that we can tie up with organizations and training providers like Auxilium. Ipadal Protasius Singli Solution of Don Bosco SDB ibala sha pankentang lengdo soblei haka arkuwei tarik Kyllalyngkot Arhajar Arpulai hayi mani ba la umkhra Tylingdo sa Tylingdo Archbishop joka Shillong Archdiocese haka si ka babur kata haka arpu tarik ila truwai kamas beningkong bat kamas aingu jung I hapo ka balang shnong jung I ha tengam maulas nai parish kamas kala sedang haka por shipau baje menstep bat haka ni ka ski lawan banya senran lang da kumbang hatsan ngut kilingdo rengkap riewniam bat ki para banget nagi parish bapher haka jing kran jung I phadar thamai ilai thu shaphang ka jing khot jung I banlong ulungdo bat ki jing e ki jung I ki ba ilai kandu haka jing em jung I khamtam shaphang ka jing em kumur riewniam haka por shibaji shi tengno phais ni ladon ka jing kurkhu balingkot bala panyat hi I phadar ba thamai hadin ka jing kurkhu ladon ka jing le buram ka balingkot di phadar thamai ti ki para banget jaga parish maulasnai bat ki parlok jung I ki ba wana keleng ki jaka Ipadar Sebastian Karmau Plang Parish Priest jaga Maulas Nai Parish ila Aibor Ipadar Bathamai banle kanu kasakramen hapo kasnong tengam karba idang sa hapo Maulas Nai Parish. Napun kutno eka jingle buram Ipadar Bathamai
Hakapor sau si teng jamit leng baki kentin sngungu de ipadar bathamai. Kalong ka jingkmen mer ka jingker khu ka bakra ka parish maupat bahaka sni arpu atarik Kyllalyngkot arhajar arpulai kalayo padar thamai upadar abial star kan sotun SDB ubarak terwai ka mas aingu jengu haka jingdan rengkat lang ki bahalor jongka seng sedition ipadar ki brodar ki sistar pat ki pa ringet jongka parish maupat. Haka ni ka sni kraw ka mas bakhoi aterwa da ulindo thamai bat ya ka jing pharia ka tin uglei lai de ipadar juice varak casserole. Uparar jus ulong ba kito ki balong lengdo ki dei ka thamai ba ka telong jo ka jingker khu ya ka yi ka sem bat ya ka imlang salang shu ula benrap bagi dan ka bor ban sinshar ki pa ringet bala ai bor ki da ublei endala kot ka mas makhot ulengdo thamai upadar abial star ula ai ki kentin sngongo hakan no phai sngi ladan ka jingmani sakramen bala yalam da ipadar thamai bala penkut no da ka program balingkot ban ne buram ulengdo so blei ba thamai ka parish. Nasunday panay kamu kadamru. Nasunday panay ke chungu chungai kamaria kadang erap ki Kristan. Kamaria adalah di kadai ka. Lembah kini ki kentin kadang erap ki Kristan. Ngalayo sibun ki kampla agak jengin ka chunga. Lembah kini ka chunga jengi. Mat kuplay sibun ya fimai beleng papidan pun bor pun. Iing pa beriudang lada ngalai ka kublai iaphi iwai menenru nasudai panai biang ka jingsngewtynnad ka jongngi iaphi baro laingon mafia sendran berborenga Iing beri mai kharu ki badang ki badang don ka bangi hakamat ka bokat ka bakhya kermen ba ublai undon berbor ka bapi na kebenta kikur kijat kikur khasotun ki kha kiman kikur nongspung nasudai panai ka jingsngewtynnad ka jongngi iaphi iwai tu ublai unang kyrduh iaphi Hapi ki hinman ki parar kami bat ki bakha baro bat ki persa baro kublai sibun na kebenta ka jingi ka jongpi kublai sibun na kebenta ka jingtrai sitom ka jongpi haji ngasam barwar hadu kani ka kelimat ka bamenta dengba ka jingi ya lang ka jongi na dumne haji hadu hangni kila ya sendran yangi pikwa bakani ka sngi kan song kan long ka basongkun na kebenta bansa kan mau kublai sibun ne bapim ju i yangi wala da haji ngasam ki don tang langut hynrei ni judon ni kata ka jingsngewtynnad ba ngi don tang agut si para hynrei ni smo ba ni don si bon ki para daki san pomut ki henmen ki para kublai sibun ne iaphi na kabenta ki bahayeng bahasa baro na ai ka jingsngewtynnad ka jongngi iaphi hakaba iwai na phi la don khti hakaban penlong ya kani kasngi ka pasongkun na kabenta kinong pet nongmi jong kani ka snong maupat nganget papia don rengkat lam pengia kani ka por ka pamenta kublai sibune na kabenta ka jingai mensim ka jongpi na du ki rang pasnong ki barem hadu ki rang pasnong ki pamenta na THUP ka jingsngewtynnad iaphi rengkat ru pada ka executive committee ka jong ka snong ni barok away Kamaulai Parish kalayo say sa weu lengdo so belai man haka aphawai tarik mentau banai Kyllalyngkot hadir barapan kentang lengdo yo Father Alphonse Lingkoi the Most Reverend Archbishop Victor Lengdo ha parish Iing mani ba lajam khra haka arpu atarik kasmi ka babut u Father Alphonse Lingkoi jo ka seng Paratines u badai ulengdo ba ningkong na kate ka seng bat ulengdo ba arpho jo ka maulai parish ulapan menta ya ka mas pa khot haka jingdan rengkat u Father Telesphorus nonglang u padarang ba jo kate ka snat nyang u Father Biwan Mukim u badai ulengdo na kate ka parish bat kiwe bat kilengdo so blai ki riewniam ki pat riewnet jo ka balang harangkat ki bahieng asem jongngi ulengdo ba thamai hadin ka mas ba khol ladan ka procession Eucharist balapan ya do padar thamai hakabar ki hajarul ki pat riewnet jo ka parish bat ki parish ba marjan kilawan sakhi bat shembanta Kataku di songol sesar baro ratanang ni kasni khamtam lele sesar kiba yarat yana bat yo yang ya dominan dari Bernitong, sungguh sekali ibu yang disesar ke belakang itu ibu yang keduan kedepan tu boleh yang kedua ibu jadi kantor haji presiden sesar. Tetapi dengan sungguh kita sedang boys LP school, but higher secondary school kita hikayatnya nado panang yo AUB hado pangalan boleh teologi presiden kita yang second heart LP school Bandungnya atau ke second half higher secondary school pada setai pemawat berpoli. Presiden di kami KPA.
Kemau lu hari kapori babu Peter Lamin baju air sin dengan batu babu Diocese Armujai iba haswa pertama kedua itu ketang itu kita yang menyesat ngesam bahawa kita insya Namal ngala balong lido sebelum sebut di babu Diocese Armujai babu Peter Lamin pada baru akan dikai lagi kayaknya. Semoga kita dapat berdoa kepada Kane di bawah di South Kane, di bawah phah, di bawah table phah, baru kepada Kane. Ketinggalan topik INC sayangan, pada bagi semua berkau ya Parish Pastoral Council, pada baru kita nongpeit kembali di dalam trade borda dan peluang kami kesini kepakau pada dorong tu boleh nak iaphi, jadi nongpeit bagi member dan PPC Maulai Parish. Aji sebelah itu yang CMC yang kemauan Parish baru awal pelayaran yang lagi jingsngewtynnad nanti. Khamtam lelai hautai Oktober yang ekspert pada jingsngewtynnad nanti. Pelayaran sih ada yang tu belai nak tesai terhai yang jingketua di baru. Nah tu belai kertang yang CMC maulai nongpeit kepala petitnya. Naruh pengasang dan lebih besar hadu di sini. Nanti saya pada jingsngewtynnad nanti kalau Parish skor sama belai baru belai nongpeit yang ada serai di periode kini kita jangan mengapung mengatakan siru dan yang kesir si mawai nongpeit kubay sibunya di kubay kekeru aji kubay ketang kesir si jadi sengkam raja kesir si mawai nongpeit kepelayaran di Diocese kepelayaran ruai kepelayaran lawan sedang aji siap yang mana kubay sibunya di samla baru kubay yang kedua itu. Kabalang Catholic penursla Parish matau senem kalayoban penmi sa uwe uling do soble batamai hadirin ka jingpen kentang leng do soble yo father pendap boklang soklat haka arpawai tarik matau benai hayeng mani ba lam kra u father pendap boklang soklat ula teruai ka mas aingo ban ningkong jeng u ha penursla Parish harangkat ka jingdan lang ki babun ki padar ki sestar ki bahiyeng hasem bat ki pai riunget jong kabalang hadirin kemas bakhoi ladon ki program Kyllalyngkot ban ai khublei bat le burom mi uleng do ba thamai bara penya da kabalang snong jong ka Parish yang tin jong blei bat nila ban bu ka jingkeli halagi balai ban ka bu kerpang ya sir tra jong tin jong blei kumbalaon kadarang ba anene labu kerpang aningkong kadai bang ya THUP haladi baka Bible negatian jung mulai kalau kebadan kam na kanta jung kumbau jiro baku laom kajing bom tip kajing tho baku kadai kajing bom tip ya ukres kajing temu jung kani kasiu trai negatian jung mulai nila kan simnya di simet Bagada kecing rai, dalam di wan bule, bagi sini yang kita belai, mentah baru sisnem, bagi sisnem macam wanrah, wan bule lah, jadi wan semua tu, bagi samla, yang sepak juga kita belai, lembar kecing lek burung, bagi kecing kyrduh, bagi kecing penbenar, wan penlain, hikam syarai, Bible hagi yang kisam, jongngi hagi kebun malang barit. Bat Parish bat jalan yang lah. Kabalang kahika ini lembaga dulir jongka global ba dai berbom om bertim play hamde ketin kebayak hynrei ketin kebayem kabalai ba ketin play kapen kuat kapen kentang ini nata kadau yosgo gospel kekunionis Ong kumni, iaphi, lakum kuat lupa, lakum Khubor, kebangala keren happy. Kaktir play, kadai kathmai, joga jingkai baru. Paulus laom, how Timothy. To be not, haga jing kule pa iba, yang jing to, haga jing alap, bat jing ika. Kaktir play, kalong bat kadon, ya kabor. Ban pendep, yang jingmu, yang mission jong belai. Nada kadau, ublai, ulah pendep, lasna, watau ikeke baro lembar ketin jong. Ketin jong belai ru, kadon kabor, ban penkoi. Nios ngo, pai kuliah ketin jong belai, South Gospel,
kia tu ka kuno jisu perkot ya ki beriu kadang ni jimpang baper tanda ke tien jumu ke tien jong play ru kadang kebor kadang scam ya jinget nama polus yuang kiti jiroman ke jinget kawan kaba niyok snow bagata kaba niyok snow kawan da ke jinget lap yau Chris ke tien jong play kadang kebor menelek persyak ya boman kadai kawat lam jong mensin mukun Ka annual Eucharist procession jaga Divine Savior Parish nong thamai kalalong haka arku tarik Kyllalyngkot hajar arkulai. Lasdang ketika seni procession daka mas bakut. Haka no pai seni daka jingriu blay lasdang daka jingat procession bala penyat upadar Augustine Kutala upadar rangba jang ketika Parish daka bara dan buram ya sakramen bakut tam kaduan. Lasenra ne ketika jingat procession daka jingdan lang ki khana sakri duan ki padar, ki sistar, ki riewniam, ki khna bapadiang communion baningkong, bat daki hajar ngot ki pa jong ublay. Kani ka jingat procession Eucharist kalong ka pasongkun bat riu blay hadu kata ba man ki jaka halinti sengkin ki para banget ka parish nang thamai ki labu ki duan barit hasanda yeng jongki. Lapan pu pen phil shu ka te ka sni ka jingdon lang ka don Bosco band ki balawan put patam hakani ka jingat procession. Kabalang Catholic Parish Mokendeng kala penlong ka 30th Annual Youth Convention haka arpo way but arpo tarik mentau benai haka snong konsnong. Kumba julong shisi en shisnem ka jingkundu lang ki khun samla ka Parish Mokendeng jong ki balang snong baper mentau snemru lasdang ki program convention na ka jingkran pediang burom ki khun samla dau president ka seng samla jong ka Parish haka babun ki khun samla ki balang snong baper kilewan kumki delegate syakani Kalampung. Haka arboy direk la ai session da iba bidan marbanyang ibalakan bat pensat jengmud ki kun samla chapang akti nublay. Ila kyrpad ki kun samla baki dei ban duriat ban puli akti nublay ban duai rosary bakhoit man kasni ban poi shaka Eucharist bakhoit ban duai ban kran nublay hakmat ka sakramen bakhoit tam kaduan. Hagani kasni la penlong rui ki jingle kai baharukom bat kaji songset ki khun samla kile shimbanta hagite program baro haka arpu artarik la pennoy ka mas bakho di padar dan borjerwa haka jingdan rengkat lang ki wepat ki lengdo ki sistar pat ki pajang ublay hadin ka mas bakho la pennoy ka jingmani sakramen board sa ka jingpenkot ya ka program convention Pada kini ki khubor la pois ka bakot jo kane ka thu khubor ni ai ka jing khuble phi baro ba phin kot ba phin klan ban ke pa de phi balada don ki khubor ba ja ki parish ni kishnong jong phi ba phin pha ni pen tip shingi haute u number ba don ha ka screen jong phi khnang ba indang la ban pen mi man ka pa yo ki khubor niam ka jela khuble shibon uble kar khui phi